Keyboard penyai ke District East Castles kila penjeri dekat Kendon 144 CRPC hanong ba Shillong mentela kami ki huri hura hakapor menmiet ki ba pentut ya ka syongsuk syongsain haka hukum ka Deputy Commissioner kala penjeri ka Kendon 144 CRPC babaro ki dukan bam restoran bat kiwei hasilong kin omla ban ple palat ya kapor shpo baji menmiet Keyboard penyai district kila khangru ya ka jingdi kiat bat kinu ki kambean hapo ki kali lembat ke jingpen he jingwai hajan ki jaka puli ki ying mani bat ki hospital khamtam hadian kapor shpo baji menmiet kinu ki bapen kenya kani ka hukum kin ngat aka Kendon sispa papra jong ka IPC ong kani ka hukum ka bentrai kam na duk hat artarik naitung lapen tep baya ka kani ka Kendon lapen jeri halo ka jing sakhi ki kam yasho yadat haka lengki jaka ka nong ba Shillong ka balam sya ka jingthot ka syongsuk syongsangan hakapor menmiet